Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ang kelas sabai pi chaka bati CTV batri Khubor kimat. Mini passion kon shop chiki Khubor na kaling kibeta chong ka Jylla. Ka BJP State Union kala ong baka jingmi chong ka cockroach Janata Party kadai ka basupin ki wentang hakaran san social media. But kamla bat pinki Pyrthei hakasan himasima. Unong aktin jong ka BJP uba MH Khakrang haga jingakran bagla Pyrthei Khubor hakar pesantri Jymmang asa punriu ula ong baka BJP hi kamyoi baka cockroach Janata Party kabalashna do abijit dipki tang hakaran san social media kan pinkiwin yakasan Pyrthei ha India. Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills ba Vivek CM haka arpsantri Jymmang asa punriu ula ong baki pulit kinang pelong ya ka jingtokit ka babania halor ka jingsha penjulor ka yid kabashadian jong ka kali bolero jong pastor McDonald Group la ka don jingadei bat ka jingkan at hapo ka balang Presbyterian Maukhar na ni ka debit tang ka jingtmu jong kirunar pantu AA na po ka kali uba hili war na ka Jylla Meghalaya haka arpsantri Jymmang asa punriu Ula yo pediang yaka kusna pat masri nak keti jong ka president jong kri India ka Draupadi Murmu ha ka jingalang pun ku buram yaki riu pat ba kabala long ha Rashtrapati Bhavan uba hiliwar ula IT lut yala di na ka benta san posnam ban penne pensa yaka maryang ban adu dang shi posnam karta ula sumar batshna penwandur yaka jingking jri bala tipru daka kerteng Ficus elastica ha East Khasi Hills jong ka Jylla Meghalaya Commissioner Secretary jong ka Sarkar Jylla bapet yakatanat ka kitkaba Sanjay Goyal ulaong baka sarkar kanam shashu yaki kali arshaka ki baklem da yo license naka DTO bakin kamay hasar shilong bar kinu ki company ki bakwa ban pinya yaki arshaka ban kamay ki haban yo yaka jingbit shwa nakatanat transport ban ki bapin khen yakani kin ngatru haka jing shap and stom Tang hapo arpusaw kanta ba Commissioner Secretary ubakmi yakatana transport Sanjay Goyal ula pente baka sarkar kan khinrana phang yakinong nya thuk arshaka ki baka mai bean klam da register shwa barka office DTO lanika district transport officer nakalyang jongki nong nya thuk arshaka ki baka mai lingba ka company rapido kilatur shaka office district transport officer ban pan jingpit shai halor kani Ka BJP Meghalaya State Union kala pentip ba kadon ka jingtmu ban sei kertong na ka benta ban pinyakhun ya ka election MP shiteng samoy na Shillong parliamentary but shen kan sapha ru ya ka kerteng shakibor bahalor jong ka party ban a ya ka jingmanjur ha ka jing kram kala Pyrthei Khubor unong aktien jong ka party ba MH Khakrang ulai thu ru ba kidon menta khandai ngot ki ba pan ticket ban yakhun ya ka nik election Kinoyalam jong ka Khasi Students Union Sing Circle balalam khmat do president usamla Lestar Nongbet haka arpusantri Jymmang asa punriu kilale bin yakundu yo dean of College of Agriculture kadap kulai Riboy district professor Ram Singh ban tuklar halo ka jingsha khang gi samla puli kristan ban pelong ya ka jingduwai hapo ka phalau jong college Umintrang ba Jylla Conrad kongka sangma haka arpsantri Jymmang asa punriu lalit ban yakundu ya umintri ka sarkar pedeng ubakmi yakatanat puli puthi udharmendra pradhan ha New Delhi ban pinpaw ya ka jingsngongu ya ka jingkular jong ban stang ya ka jingthung ya vice chancellor pathamai haka school ba North Eastern Hill University USP ka East Khasi Hills ba Vivek CM ulo ong baki pulit kidang ab ya ka forensic report bat ka postmortem report halo ka jingyam jong trophy mos kamaulo kabalaja hakashnong penter kashnong kabaran sharum jong ka penusla Ki pulit jong ka Riboy district kila kem ya wei urunar bala tip kerteng ku ujahul ali ubasa ha krakali mio kabahap hapo ka Alwar district jong ka Jylla Rajasthan halo ka jingdawa pisa lingba ka social media da ka ba shushnath hok haka kerteng jong wei officer pulit IPS ubade superintendent of police berim jong ka Riboy district Commissioner Secretary jong ka sarkar bapet yakatnat boarding Sanjay Goyal ulo ong ba andang yai teng ban perking ya ka jingya ki kali he na jingking yam ban andang penne ru ya ka jingthau ka balabu mentak nang ba kani ka jingking ka barem kan yai ne esa haka arpsantri Jymmang asa punriu ki khot jong nyau trap achik national movement sora circle klalai ban khandra ha petrol pump ka badon ha ding po hadin ba kila yo jingtep ba kani ka pump ka la pen khen ya ka soskular barkashnong da ka bawan ra bungot ki nong trei ba Jylla ha kani ka pump na lor ka ba kila dep anyakut
Ka Nehu Students Union haka arpundri Jymmang azak punriu kala dawa ya u Pro Vice Chancellor jong school ba Nehu haka Jyllalang jong Academic Council banthau ya ka committee ka ban pinkreno ya ka syllabus la ni ka nong puli na ka banta ka postgraduate ka ba shisnam ya ki samla puli ki bala pendap ya ka 4-year undergraduate program. Ki nong risniang ki badan hapo ka shatri jong Federation of Piggery Farmers of Meghalaya haka arpundriu Tarik Jymmang azak punriu. Kila late ben pinsngau ha u menteri ke sarkar Jylla bakmi yakatanat Animal Husbandry and Veterinary u basan borshulai. Halor ka jing ba kimla ashu ban siudap yakaram ka ba kila shim nakadaw ka jingyap klam jong kisniang. Benta pa pashi Khubor na kalengki benta jong kari. Kinong yalam jong ka BJP, but kinong yalam jong ka GDU haka singi ba ar kila yero menteri rang ba du kari Narendra Modi halor ka jikin jo khat arsenam ka jingsen shar ka NDA hakari daga ba penpau ya ka jingtmu na ka benta ka bahakamian ka jingsen shar ka ba khoi bar ka jingkiu ka dan jong ka India haka Pyrthei hapo ka jingyalam jong Modi. Menteri ka sarkar pedeng bakmi ya katanat kampo yung Amit Shah unsa pelong ya ka jingalang ha ying sa jong u Delhi haka singi balang na ka benta ban weng ya ka jing ka ba kinong rapian haka Jylla Maharashtra ke kundu. Menteri rong ba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sarma ulayada ya ka jingtmu ban wanra ya ka uniform civil code hapo ka ying darbar thawan daga ba penskem ba ka ne ka an ka long ban pintikana ya ka jingada ya ka hok jong ki kinthei ki badai na ki chaj ban ri ban. Ka National Investigation Agency ka la kemsa khasan ngut ki basha kan no dong ti haka ba yade ka jingja haka shitrik uyayong haka ba nriungut ki judicial officer kila shaset kat ba kidang pelong ya ka special intensive revision ha Mothabari ha Malda district ka jaka ka ba ki bun ba ki jaj bindi rit pa ha West Bengal. UMA Prashok Ubadairu Councillor jong ka Seng Congress ubala sha be seng ulangat haka jakom khan hadien ba ka ying bishar Kerala High Court kala kentaj ban ajamin lepai u halor ke mukadma bala keno bawla le be ijat ya ka wei ka kentai dalet da ka bakular ban aikam bat ban ajing kershan ya ka jing ka jongka ukhle jongka dera sacha soda gurmit Ram Rahim wala shaset patok ha Sunaria jail ha Haryana rotak ulayo ya ka jing pichitom halor ka jingle be ijat iki anmut kinong but kentai bat mentaw layo lat ban mi shipor na patok na ka benta lai poski. Kani kadai rukasian ka ba khanriu bo un yo mi na patok hadin bala rai penram bo un shong patok ar posnem hausnem aza khanyo. Hapreng ki babun kinong late pilgrim sha Kedarnath dham ha ka char dham yatra ka barang yai peteng hadu menta ki kunhun jong ki borsen sha district ki bor ajingaram ka kunhun SDRF but NDRF ki dang yai peteng ban ajingaram ye ki nong late riu blai sha Kedarnath. UDGP jong ka Jammu and Kashmir unalin prabhat ulo ong hakasingi baar bakalong ka klipmat ka basngo sarong na ka benta jong u man yang ringkat par ki kunhun jong kinong pelai im ki bla shimti ya ka kam ka bajwat tam ha ka ba kilala man pelai im ya ki lai spa arpong ki briu na ki cable car ki basakut ha Gulmarg. Ka kunhun Shiv Sena Udhav Bala Sahib Thakre kala kantho ting halor ka jinkiu dor jong ki marbam bat ka jinkiu dor hadu saw sin ka petrol bat ka diesel tang hapo praski ka bala pelong ye ki pai ba ban ma ye ka jingim ka bakordet ngini pha ba mta shi Khubor na kalen kiri ka Pyrthei ki shipai jong United States ki lasiat ki namding ye ki jaka pen her namding bat ki ling kit terthma ka Iran ha ka skinin kong la ong ka Khubor jong ka US Central Command haka tayo baladap ka US Central Command kala ong ba kala pinpai kala hadu shispa tali ki chat kit mar hadien ka jingkhang dam jong ki shipai duriaw ka US ha Strait of Hormuz ka Iran kamshim la manjur ban pinkriya yaw uranium shabar jong kari la pintip katnat pathai Khubor ka tasnim ka bala kentaj ya ka Khubor jong ka AI hadat ka badan ha Saudi Arabia ka bala kam ba ka Iran kala pin kre ban pindu no yaw uranium hapo uput usam jong ka President jong ka United States Donald Trump mulo ong ba uranium ladap san jong ka Iran ansa pendu pendamno hadien bala IT shaka Amerika haga jaka ka bala bu kerpang hendrei ka jingate kam kentup ya ka jingate nuclear la ong uhe sarkar ka Iran ka India kan pelong ya ka jingalang jong ki sawut ki menteri kambari ha New Delhi ha ka singi baar ha ka ba menteri ketnat kambari u SJ Shankar un pediang sngobha ya ka menteri ketnat kambari jong ka Australia ka Penny Wong ya menteri ketnat kambari jong ka Japan u Motegi bat ya menteri ketnat kambari jong ka US u Marco Rubio
Namarka Jymmang biteng ka Jymmang kan at hagat high Middle East, Secretary of State Jonga United States Marco Rubio la Ukraine, but menteri katnat kambari Jonga Russia u Sergey Lavrov falor katma Jonga Russia baka Ukraine. Ka Jymmang day jongki alyang mamla, but ka Jynglong jingman ha Iran. Ka tanat kambari Jonga Russia ka sakot hajiru he ofisa Jonga Czech diplomatic mission ha Moscow ha ka bayade baka Jingsha set patok Jong Uhlarian ha Karlovari ongkilap thai Khubor Jongari ha kasiningkong. Uhlarian uderu u bishop bala shongthat Jonga balang Orthodox Jongari Russia. Uba shong basa ha Czechia but uba lashakem ha ka singble. U President Jonga United States Donald Trump ulapin bor ya ka Pakistan bakan ithu ya ka Israel but bakan wanra ya ka jingade kum shibentaban penbet ya ka thma ha Iran. U President Jonga Russia Vladimir Putin ulasoy ya ka an ka ba island ya ki shipai Jonga Russia bakin yada ya ki nong shong Jonga Russia kibaran shabari ongkila pathai Khubor Jonga nikari. Katana ka koi ka khia Jonga Spain kala pentikina ba uwe unong panghanta virus udon napadeng ki khatsangut kinong Spain ki basong hajhat MV Honduras ki bala shakta ha ka Jingpur state jong khyang Jingpang ha kapor bakidang ya lingba ka Duriau ba Atlantic haubna yayong. Tigitu gilang Khubor hakimat madasi Kublai.